nakabanta ka kwai khabam kaban sapunlong haka arphoi trik banai banyo araja phunreu hapo snong mau hati tela daban the dokha mata ka singi bet ya ki jing the ya ki dokha te kane ka screen ka ba phi e mata ki de ya ki jing the ki kha price te ba phun lese don na pedang jong phi ki bom pat yu e ya kane ka notice aleng in pet company ashwa ya kane ka notice bat sepet ya kane ka jing the ki dokha hadu ka bakut jong kane ka video ya sam an puli ya kane ka notice kumba kalong yawan sha ka jing ya kop khwai khabam baon penyai da iba i mukti bat ki paralok kajaka kadai hamau hati traipung ba Anthony Pingrop kador jong ketikat khwai kadai saus pa sirang yang we khwai on aipor tang si kenta banbu ya kiding kisit ha ka ar pho trik banai banyau araja phunreu nado kapor si baje janmet te kapor ban sedang khwai kadai khandai siteng am bat kan kot lai siteng pm te katarik ban pan khwai kadai ar phoi trik banai banyau arajar ar phunreu ka bahap ha ka singi tuesday ka bumot ka singi ba ar te sngap ya kijing ai sabha ha ka bai de bat kane ka jing ya kop khwai dokha banikong ai silak baar lai pho hajar balai ar pho hajar basau sipo hajar basan san hajar kenalor kite ki price ke bah khmat kinang don shu sa concession ta ar hajar marwei hadu ar phusan teli ki kendon ken long bet kumba julong ha ki jaka yakop khwai dokha nalor ki dokha rem baladon lupa on the dokha thmai sa sau kontal ha ka khatlai trik banai banyo ar hajar ar phunreu ha ka por men step on sim jing theu ya ki dokha serbal kha ha kli on sha bandi jingdi nama ladap aiwai on sha tang ya ki nongdi tiar khwai bat ki jing bam khwai tiba pnyo ya ki jing tip ki ba khamnya phone ya kini kin ba phone ki bla don ha kane ka notice tenalor kate ki jing kop khwai dokha kan don shu sa kalok ki draw teling in pet ya ki jing ai sabha ka ba de bat kalok ki draw ka do tiket kadai ar spa kawai lai spa arteli te kijing ai sabhai ka ban kong ai silak ka ba ar pho hajar ka balai sipho hajar ka basau sipho hajar ka basan sipho hajar te on penile kai ha kapor lai beje pm to pet bat sakhino ya kane ka jing the ki rokha kilapoi hadu sau kuntal kam chucha kamet tôi cho sự tung mẹ ani tite sekilas ya keren one ada plate nyutang mentah kene woi apa tuh lai sang san rêu nhiêu ra kendai chipeu khad wei khad a khad lai khad sao khad san khad rêu khad nhiêu khad ra khad kendai to kini do kapres mo do kapres baik tu do kapres tu do kapres tu ini lah pelaj nang betul ke kapras we ar lai sau san rêu
nhiều và đào nhiên lao lao tan khát nhau cái gì Nhiều tali.